khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban kyrshan ïa ki paidbah ha ka khia ka shan ha kum kane ka por, na ka liang u MDC ka Mawlai u Bah Teiborlang Pathaw, hynne ka sngi u la aiti ïa ka song pisa sha ka seng samla jong ka shnong Mawïongrim bad ruh sha ka shnong ba kin lah ban ïarap ïa ki paidbah nongshong shnong ha kano kano ka por ba ki donkam. Shuh shuh na ka liang u MDC u la ai ruh da ka song pisa sha ki ASHA bad Anganwadi kiba dei na ka shnong Mawïongrim kum ka dak jong ka jingithuh ïa ka jingtrei shitom ka jong ki, khamtam ha kum kane ka por ba ka jylla ka hap ban shaniah ïa ki ban peit ïa ka ïing ka sem jong kito kiba ïoh ïa kane ka khlam Covid. Dak kaba phin ïadon bynta lang ha ka jingïakhun jong phi ïa ka Covid. Nangta ngan aiti sha i president bad ïa u seng samla na ka bynta ki kam kiba bha phi la leh na ka bynta ka shnong ka thaw. Khublei shibun. Pynkhreh. Ynda pdiang da mon. Nangta lum, Kong Lum Timon Dkhar. Ai ïa ngi naduh u snem 2000. Hynrei ka jingkner ka jong i ka kti kamon ka kti kadiang. Ngi ngeit skhem ba U Blei un nang ai ïa i ka bor kaba kham janai. Ba ngi ngim don ei ei ba ban ai ban aïu, hynrei ngi duwai ba tang U Blei u dei ka jingshisha ba ïa ngi un ïalam kata lynti. Tang kumta, khublei shibun. Mat ïa kane ka jingeh ha kaba ïadei bad une u Covid 19. Ha kine ki sngi ba dep naduh ba wan ka lockdown, ngi ba ki bun ki shu shong ha ïing, ki bun kim lah ban leit shane shatai, kim ïoh bylla. Hangne ngi i ki taxi, ki bun ki taxi ki shu shong, ki driver ki shu shong, kim ïoh ka kamai. Ka long shisha kaba eh ban pyndap ïa ka ïing ka sem da kaba shu shong ha ïing. Hynrei ha kum kane ka por kaba donkam eh, hoi shang la ïohsngew ka jingud, ka jingkhñium shane shane sharum. Ba lada ka ïai bteng kumne, ka long kumne, ka mut ka lah ban don ka jingïap thngan. Hynrei ha kum kane ka por i MDC i la pyrkhat na ka bynta kane ka jingeh, na ka bynta ka jinglong ki briew shane, ki briew kiba dang duna ha ki bun bah ki bynta. Kaba ar ruh ngi hangne ki don ki frontline worker kum ki ASHA, ki Anganwadi, ki helper, bad kumta ter ter. Hooid, la ka jinglong jong ki, ki jinglong kynthei, ki jinglong tlot, ki hap ban ïaid lyngba shibun ki jingeh, na kawei ka ïing sha kawei ïing, na kawei ka jaka sha kawei jaka. Khamtam eh lada hap ban leit sha kito ki jaka kiba don kine kiba don ka khñiang jingpang. Ka jingim jong ki ka long shisha ka long risk. Hooid, ki la sacrifice, ki la aiti ïalade ïa ka ïing ka sem. Ngam tip kaba ki poi ïing katno baje, ngam tip kaba ki poi ïing ki ha ïing kin ong kumno, la ki long ki khyllung, la ki long ki kmie ba la tymmen, bad kumta ter ter. Ka shisha ka long kaba sngewsynei, ka jingïoh ruh kim da long kaba thikna ka jingïoh, namar ka jingim jong ki shisha ka long ha ka jynjar, ka jingsngewsat kaba khraw. Ha kum kane ka por khamtam kaba jia kane ka kam kaba khraw, ka jingeh kaba khraw, lane ka jingmad kaba khraw kaba ym ju mad mynno mynno. Hooid, ha pdeng jong ngi ruh ki don kiwei pat ki volunteer, ki samla bad kumta ter ter kiba mad. Hooid, ngi i ba ki dang don shuh shuh, nga shu kwah ban kdew ban ban hangne. Nangta i nongmihkhmat jong ngi i Bah Teibor, ki don ruh ym dei tang katne, hynrei ki dang don ruh ki nongbylla kiba hap ban, kiba bsa ïa ki, kaba shu kamai mynsngi, ba bam na miet, bad ki dang bun bah kine. Hooid, ha kane ngim lah ban ong ba ngi lah ban leh shisien leh, hynrei da ka jingpyrkhat, da ka jingdem jingmut, da ka jingïarap jong U Blei, ngi tip ba kine ki jingeh jong kiba duk, kiba shitom, kiba ïoh, ba shu im tang kaba bylla, ki im ba ki ïaid. Namar ngi sngewkmen ba na ka por sha ka por i MDC i dem ban pyrkhat, ban ïarap, ban ïarap lem shane. Ha kine ki sngi ba dep nga sngew ban pynkynmaw ki por ba dep kaei ba MDC la leh, namar ki footpath, la ai ki footpath. Ha kine ki sngi ba la dep namar ka thie ka jingkieng tang ba ym pat ïoh ban shna. Nga ong ba ka shitom ha ban ïaid nangne shatai, hynrei la noh pisa ruh na ka bynta kane. Hooid, lade ruh dang don hapdeng kane ka jingpang ha kine ba la dep, hynrei ngam tip U Blei kaba i la mad ka jingeh ba katno ha ka jingduh na ïing ruh, hynrei hapdeng kine ngi tip ba i long skhem, i long khlaiñ ka jingpyrkhat. Ka jingmut jong i, ka jingthmu jong i ka long ban ïarap. Namar kane ka mynsiem ban ïarap hapdeng kine ki jingkhia, hapdeng kine ki jingmad, ki jingsih, hynrei kine kim shym la ban ïa i, ka jingpang Covid ruh kaba la mad i, hynrei i ïeng joit. Namar ngi dei ban bud ïa kane ka nuksa ba hapdeng kane ka jingtlot lane ka jingduh mynsiem, ngim dei ban duh mynsiem, ngi dei barabor ban ïeng. Bad haba ngi kyllon barabor ngi dei ban ïeng, haba ngi ur teng teng shim ka jingngeit ba ngi lah ban leh kiei kiei, namar haba ngi ïeng ka don barabor ka jingkyrmen, ka don kaei ba ngi lah ban ïarap lem ha ki bynta ka bun, na ka bynta ïalade bad na bynta kiwei ruh. Ngi tip bad skhem ba kane ka jingleh ka long ka jingkyrkhu, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na bynta jong ngi kiba don hangne, ba kumjuh ruh kan sa long kaba khraw ruh ha kine ki sngi ba nang wan. Namar ngi kyrpad ïa i ba sngewbha ban ïa don ryngkat bad ngi, wat nym ïehnoh ïa ngi na ka por sha por. Kiba la don na ki por ba dep, la don na ki por ba kumjuh nangne shakhmat, ba sngewbha ban ïa don, ba ka jingdon jong phi ka ai jingshai, ka ai jingkyrmen, ka pynshngaiñ ïa ka lynti kaba ngi hap ban ïaid nangne shakhmat. Da kine ki ktien nga sngewbha ban ai khublei na bynta i MDC jong ngi. Jingpang kaba la ktah ïa kiba bun ki longïing hapoh ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Ngi i ba ka la wanrah sha ka jingeh kaba khraw ïa kawei pa kawei ka longïing kaba dei kane ka jingwan jong ka khlam. Kane ka jingpang khlam ka dei kaba ngi hap ban sngewthuh bha kum ki paidbah ba ngin shim khia ba ngim long ban ïalehkai bad kane ka khlam jingpang. Nga hap ban shong quarantine duh 14 sngi na ka daw ba nga ïoh ïa ka positive ha kine ki sngi ba la leit noh. Ym dei tang kata ruh, nga la duh noh ïa u para ruh, para lajong, para trai, ha kaba ïadei bad kane ka jingpang khlam. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa ki paidbah ka long ba wat nym shim sting. Namar kane ka dei ka jingpang kaba shisha kaba nga la ïohi, nga la mad ha ka ïing ka sem ka jong lajong. Hynrei kumba ong i secretary, ba lada wan ma kane ka jingjia ba sngewsih ha ka ïing, ngi sngewsih tang ba ka kam pat ngi hap ban trei kum ki nongmihkhmat, ngi hap ban peit pat ïa uba bun ki liang kiba ngi dei ban leh na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga kum nongmihkhmat. Nga la ïoh ban ïakren bad i rangbah shnong naduh ka sngi shuwa ka lockdown, nga la ong ïa i ba lada phi don kano kano ka jingdonkam ha shnong pohthaw, sngewbha ban ïathuh ïa kaba nga kum nongmihkhmat ngan shim ïa ki bynta kaba ngan ïarap kat ka bor kaba nga lah kum nongmihkhmat barit na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawïong Rim. Bad ha kito ki sngi ngi la ïoh ïakren jingshisha bad i rangbah shnong, hynrei na ka daw ba nga shong quarantine ngam ïoh ban mih. Te nga la ong ïa i rangbah shnong tang shu kut kine quarantine, ka mut kaei kaba nga la kular na ka bynta ban wan ïarap ïa ka shnong ka jong phi, ngan sa wan ha ki sngi na ka bynta ki jingdonkam jong kino kino, ki jingdonkam ba u paidbah u donkam. Nga sngewtynnat ban ong ba nga itynnat ha ka shnong Mawlai mynta haba nga leit sharum shaneng, haba nga peit lyngba ki media, ba kane ka jingsngew ban ïarap para nongshong shnong hapoh shnong Mawlai kam kut tang ha nga kum nongmihkhmat ba ngan ong ba nga lah lut ma nga, kam dei. Hynrei nga i ba shnong Mawlai mynta, naduh ki seng samla, naduh ki seng bhalang kiba don hapoh shnong Mawlai, naduh ki seng kynthei, ki seng longkmie, bad wat ki riew shimet ruh ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa kata ka jingsngew ban ïarap para nongshong shnong. Kane ka dei kaba nga itynnat bha hapoh shnong Mawlai mynta. Te ka lah ban ong ba kito kiba ïarap kin ym da paw hapoh ki media kiba pher pher, hynrei ngi ïohsngew pat lyngba ki nongïalam shnong kiba ïathuh ïa kita ki nongïashim bynta ban ïarap ïa ki para shnong para thaw. Te nga kum nongmihkhmat nga ai khublei ïa baroh kine ki seng samla, ki seng longkmie, ki seng bhalang kiba don hapoh shnong Mawlai ïa ka jingïarap ka jong phi. Ba ka seng kynthei nangne na shnong ka la ïarap ïa ki para nongshong shnong. Kane ka dei ka mynsiem ban ïarap para nongshong shnong mo, ïa kaba ym dei tang ma ngi kiba ong ba ngi don ban ïarap, hynrei kiwei kiwei ruh ki don ka mynsiem ban ïarap. Ngi ai khublei namar kane ruh. Bad ngi kitbok kyrwiang ïa kine ki nongïalam shnong ba U Blei un ïada ïa phi na kane ka jingwan jong kane ka khlam, khnang ba phin ïoh ban trei ban peit ban khmih ban bit ban biang. Bad ngi duwai ïa U Blei ruh ba un pynjah noh ïa une u khlam jingpang ba la ktah sha ïa ka ïoh ka kot jong ki nongshong shnong jong kane ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Ngeit skhem ba ha kine ki sngi ki por ngin sa ïoh pat ban phai biang sha ki kam ki dup ki jong ngi kiba ngi la duh. Te mynnin nga la ong ïa i rangbah shnong mo, i secretary shnong ba ngin ym lum paidbah namar kam i ka i long bieit ba ngin ïa lum bun paidbah namar ngi hap ban bud ïa ka protocol jong government. Te ta ka daw nga la ong ba wan tang kito ki nongïalam mo. Kam itynnat ba ngin lum namar ngi long kumba ngi pynkheiñ ban ïa ka kyndon jong ka sorkar. Te ta ka daw ngi ong ba wan tang kito kiba dei ban shim kin sa ïarap, kin sa ai pat sha kito ki bynta kiba dei. Te khublei shibun namar kane ka por ka jingdon ryngkat, ngam kren bun ktien.